Te bah, phi ap aïu ne, kyndit. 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 Phi ap aïu? Shongkai. Thait ka met. Eco Park. Eco Park shatei. Hooid. Hello paralok, welcome to my new vlog. Te mynta nga ïa don shane sha Umsaw. Kaei katei? Umsaw Mawjrong, Lum Mawblei. Shane sha Jan Mawlai. Nga don bad kine. I Mevan, Madeng. Te Bah Hep. Te busy beit. Peit seh ka view nangne. Busy. Busy. Oh, tip top ka view nangne te. Shatei, shatei, shatei. Ni pat de nangne, u dang ïeng kai. Mut leh ïu. What a view. Tei, tei, u lum hangtei, tnat ma. Eish. Te, bah, kumno? Best em? Kong apa sini? Nga ruh, sien kong. Eish, peit helicopter peit. No. Tu, gitu. Oh, kine. Tu, tu. Tu, tu, tu. Ruh kaba tip top hi. Ngam ju pat poi shane. Ma. Ngam ju pat poi shane. Ngam pat ju pat poi shane. Ngam ju pat poi shane. Ha? Te mynta ngi la poi. Te ju poi shane ka la long shisha, ka la urlong. Kumba i Madeng i la thrang naduh mynsiem. Hooid. Naduh puri ïa dap 5 snem. Ma. Puri ïa dap 5 snem i la kwah ban wan shane ïu. Ma. Mynta i la dap 5 snem. Ka 5 snem. Pat dap re. Te la long, te la long ban wat, you know. 8 snem ruh, epic ruh pat ïoh, namar i la shang. I la shang. Te. Utei te da wan te da ym don network ym long. Te, te. Busy guy. Ka Mawlong leh katai ka view point style. Kano? Style, style. Tai shnei? Oh, katai, katai, katai. Bai pasal ne. Nga tu hadien ka dei ka list ka gitu. Kai. Sijli ne ka. Sijli. Tip la nga ngam ju poi te la shane. Ni ba la poi. Point em, hangtu em. Oh, tip top la ka, ïu. Ka long nan Mawkham. Oh, Markham. Markham. Hooid. View point style tip top. Eish. Te ngi la mih nangne, ngin ïa leit kai sha room. Ngin ïa peit kai sha room ma, ka long kumno. Te ki jong Meban sha khmat. Te ngin ïa bud ïa kitei, ngin ïa lam sa hai. Namar ba ngim pat ju ïaid nangne, ta ka daw. Ka long kumno ka jaka? Ha? Oh, tip top la shatei peit. Tip top, the view is. Oh, ni peit shatei shatei. Aush. Oh. Kane ka dei ka Eco Park. Eco Park. Eco Park Mawlai. Mo. Tip top la. Te ka don hangne ka Eco Park. Da phi kwah wan kai, sa wan kai hangne. Nga te ngam pat ïoh rung hangtu. Tip ka long kumno. Madeng? Ha? Phi la ïoh leit hangtu? Ha, pat ju leit la. Pat ju leit? Nga ruh ym pat ju leit. Ha, ni balei jong ka silencer jong i Meban ka mih tdem bun ha kato. Ka mih tdem. Ka long mih tdem to. Mih tdem. Mih tdem jakla. Hei. Oh, ni. Long biang to ma. Lei lei. Te ïa, dam lei lei. Nga kham duna mynta nga. Aish. Da ka ïaid kane ka lynti shu kumba leit sha aïu ma, shapoh hangto ba leit Tuisien. Markham. Markham, ha. Hooid, ma. Tip top ha. Ne ka jaka ruh. Peit seh shane. Oh, ni shane ruh tip top. Te ngi la ïa poi shane shane. Oh, ki briew ruh ki dang bun shane. Oh, kiba sait kali ruh ki ïa don. Bun kiba sait kali. Khynnah. Ish. Oh, flop. Ngi dang ïa sait mynne, mynta pat de ka la kti. Peit nangne. La kut na. La kut surok na. Mo. I kumba la kut na ka surok. Ngin ïa peit kai mo. Mo la kut, la kut, pasang ïa, pasang ïa, pasang. La kut na. Ka kti le. Mlong shu sto. Phai na. Back beit nangtei shatei beit. Ka la kut ïa ka jaka. Na tei. Ka la kut. Ngin ïa leit noh. Ngin phai noh nangne, ngin leit sa shatei. Kai pyrthei ba pyllun. Ta. Oh, bye bye. Ngan ong wat ïa ïeng sha ne, leit noh ne, te chal. Ai phi ong ba. Bun ki helicopter. Ai, ap sha. Ai, mera helmet. Ïa na. Cha. Nga tang bad madeng. Nga tang bad madeng bad. Ngi ïa leit. Donkam helmet ma? Ha? Dada donkam helmet sa sngewbha ma? Ha, donkam ïa ini. Phone. Sing na wan phai. Ngin ïa leit kai noh shatei shaneng shaneng, ngin ïa peit kai shatei shaneng, ka ïong no. Ha? Hello. Hello. Ho. Ani. Ani peit. Ezekiel. Ai. Kai nya le. Te ba phi ap aïu ne kyndit. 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 Phi ap aïu? Shongkai. Thait ka met. Te. Eco Park. Eco Park shatei. Hoi. Phi kai. Tip shano nga. Osh, peit shatei jaka. Oh, ni itynnad. Shano? Shano? Gopling. Ana. Paralok, mynta ngi la poi, ngi la poi Jaïaw. Te ngi la wan shatei, te kitu jong me ban ïoh ïa ruh ngi la jal te, ngi pat de ngi la jal poi ïing. Namar ngi wan thied jingthied sha ne na ïew. Te sa ïa kynmaw lem ban ïa like, ïa share, ïa subscribe. Oh. Bye bye.